Ya ro you try ka jikublei kalong ya pi baro ki basngap ya gani ka program ha gani ka por. Ka kubor ba on pusan ngin ya kren ha gani ka spor kalong Hato U Blei la klet no ya pi em. Ting don na pring jongi habang yak sa ha ka jing im. Ki jing ki jing janjar ki jing kutlat ki jing pang ki jing shitom ki jing duk ki jing tangan ki jing kerdo ki lat ki lenti ki mshempli na gabenta jongi ngi kon ngi yaksa ngi perkhat ngi muddur ngi ap ngi khmi lenti ngi la trei shitom ngi la ngai ngi la duai hendroi ngi myo I kanunu ka jubab kanunu ka dak kashin ka bainong ka babha ngi myo badene ka takadaw ngi perkhat imat U Blei ula klet no yangi imat U Blei sha skor shu ki jing duai jonga umyo asngau shu ki jing duai jonga kawai na kilong kami ha ka Bible ka kerteng ka Naomi kani ru hadin bakala du no yo tanga jongka arngot ki khon chenrang kala sa riu kan thei bat kum tan da lawan phai shishnong ki briu kila komen ban yo I ka Naomi Henry ka ong wat khot chu yanga ka Naomi khot yanga ka mara lani ka bakthang namar kala ma di jing thang kala du lut iki baro ki bakala don kala wan thali bat lingkhoi namo wa pan wan phai pat che Bethlehem Kidon ki jingjia, kidon ki jing shem jing kendo ha jing im jongi ru ki bangi sngo ba U Blei ula klet no yangi. Henry ka Bible ka ong ka kami ka nang la ban klet yala ikhon iba ka aibun ban U Blei nom la ban klet no yangi. Lese dona pring jongi ka ni ka por ki bi sngo ni ka khubor. Pi mat chibun ki jing ktang ki jing kutlat ki jing so sat ha jing im ki jing duk ki jing tangan ki jing kerdo ki jing syai ki jing mong ha ka do not ha ka jing im jong pi sngo bam don chu ba it bat pi sngo kum ba U Blei ru la klet no ya pi ring ong ya pi sange ka bas perkhat kum ta tu tip ba U Blei umpat klet ya pi ka Bible ka yathu shaphang ka wei ka briu ha ka Bible ka ba kerteng ka Rakhel kani ka tanga jong Jacob ka ba itip men sim ya ka Henry kamla ban pun bat ban kha khon ka para tanga jongka ka le ka bade kan men try jongka ka tanga jong Jacob ka lakha saungot ki khon chenrang U Reuben U Simeon U Levi U Juda kini ki khon chenrang ka lakha ter wei hadin wei bat hadin ba ka lakha saungot ki khon chenrang ka Rakhel kampat la ban pun ban kha watang iwe ikhon kumta ka Rakhel kala aino hau tanga jongka yala ka Shakri ka Bilha bahkan penkhakun naga benta jongka baga Bilha kala kha ya udan berunap tali bat U Jacob mentau la don ringut ki khon chenrang Henry ka Rakhel kam shemla ban pun ban kha wat hadu mentaro kale kala kha sangut ki khon chenrang ka Bilha kala kha arngut ki khon chenrang kumta kala kale kala ai yala ka Shakri hau Jacob ba un shongkurim ya ka bat baka silpa ka Shakri jongka kan penkha khun naga benta jongka kaniru kalakha arngut ki khun chenrang yau Jacob ugat baru Asher mentau Jacob ula don prangut ki khun chenrang Henry ka Rakhel kadang sahi ka balengki ka dom ka bitar ka lenga ka pisa ka bitar yalade ka bitar yalau tengah ba kamla ban pun khun kumta ka le kala leit biang sha U Jacob bat U Jacob U layo khun biang na kale salaingot U Isakar U Sebulan bat kadina bat menta U Jacob layo khat wei ngot ki khun chipau ki shenrang ka wei ka kantei na kale na ka Bilha ban na ka Silpa Henry na ka Rakhel shimla ban yo watang iwe ikhon ka briu ka baula I tip mensim Henry kamla ban penkhakun ya U ka Rakhel ka ktang ka Rakhel ka lenga ka Rakhel ka shibun ki jing perkhat ne ka tip haka kala ban sngo ba U Blei ula klet no ya ka kala ban sngo ba U Blei isne ya ka kala ban sngo ba U Blei ula kan tait no ya ka bat kala syapet po kala syarki ben katang kede ke shem jong ka Rakhel Henry ka Bible ka yathu ba U Blei jong ka Rakhel ulang U Blei
Ubam shimla ino ya kita ki banget bat ki ba pai shu. Kumta ha kitab Genesis kal nong ka balai phau kat khot ka ba ar phau ar. Kat bat ar phau lai ar phau sau ka ongkum ni. Te u blei ulakan mau ya ka Rakhel baru blei ul sha skor ya ka baru pli ya ka po jongka. Hadin bau Jacob la yo khat wei ngut ki khon. U blei ula wan jingo ya ka Rakhel ula pli ya ka po jongka. Bat menta kalala ban pun khun. Khot ar pholai ka ong bat kala pun khun ba kala khayo khun te kala ong u blei ula lau no ki jelong ben jonga. Bat kala khot kerteng u Joseph ya u namar kala ong u try un aisyu hanga sa uwei pat u khun. U blei lawan jingo ya ka Rakhel umpat chem klet ya ka ki pausnem ki la yat Henry u blei udangkan mau ya ka Rakhel bat kumta kala pun khun kala khayo khun kala ai kerteng Joseph ka kerteng ka balang positif da ka baga kmit lenti kanom yo tang uwei khun kan yo shu sa uwei khun nak ta ka daw ka ai kerteng u Joseph ka bamot on penroy on ai shu ba ka ta ka di jingmot Joseph da ka jinget ka nget ba u blei un ai biang sa uwei khun bat kumba ka nget kumta kala yo sa uwei khun bat kala khot kerteng ya u Benjamin. Kaktin kan mau hakani kad khot ka ba ar pho ar ka kitab Genesis kal nong ka ba lai pho ha ka ktin Hebrew ka ong zakar bat ki kenno saukar ka ba mot saukar ka mot bala budak ba on itu ka mudru ka jingit ka ba ngau khia na ka banta jongno re jongno u blei ula budak iaphi ba hapdeng ki billion ki briu ki badan ha ka perthei ka don ka dak ka blei ula bu iaphi ka ba unam klet un uyo iaphi da ki billion ki briu ki don ha ka perthei da ki hajar million ki briu ki don ha ka perthei Henry u blei u budak iaphi ukan mau bahkan poi ka por jong phi kan poi ka ayom jong phi ka bo blei wan jingo bat u blei un la isnei un pan pau i jing iet ke jong u phi na ka ta ka daw tu yo ya ka jing kermen tu yo ya ka jinget ha u blei umpat chem klet i phi umpat chem klet bat tu shania ha u blei tu ap ya ka por u try ka por jo ka jing ap kamlong ka basep ka Rakhel kala ap khat wengut ki khon u Jacob ula yo Henry ka Rakhel kadang sahi ka balengki penban hadin ka tau blei ula kan mau ya ka bamot u blei ha ka tin Hebrew ula zakar ya ka ula bu dak biang ba on itu ya ka bat u blei u dan ka jing snowsen da ka jing it ya ka kata di ka jing mod saukar ka bamot haktin khasing ong kan mau kata ka di ka jing mod u blei u dan sha ka Rakhel u don ru shanga bat shapi uyai kan mau umpat kelet bat na kata ka daw do penjat thaj da ka jinget ha u blei da ka jing shania ka por jong pi kan sapoi ke ka babha kan sawan ka jing pen khia kan sawan ka jing pelat kan sawan ka jing pendap kan sawan ka lat kan sapli ba ka ta ka dik bu blei ula ban le ya pi bat ha ba ka ta ka lat kan pli ka jing kerkhu kan wan jing pelat jing pen khia kan wan ngin kan mau ka tin u blei ba u blei u kan mau u saukar yangi u budak yangi bat umpat klet yangi blei un kerkhu ha gani ka por ndak ta ka borom jong u ngan duai blei bo pa jong i ba ha bneng adwai nam ta ki tu ki breu ki badan ha bneng ki jing aksaj ki jing ale ha ga jing em ka ba ki perkhat ba blei ula klet no ye ki perkhat ba u blei sa skor shu jubab shu i ga jing duai yo asngau shu i ga jing duai yo ishu ga jing janjar jong ki ngadwai da ka banta ki ba kum kita ablei la da don ki ba pang ki ba stam tu pen khia ye ki ba la da don ki ba don hap deng ki jing kut lat ku lenti ha ga jing im jong ki ha ga yo ka kot ha ga kam ka trei ha ga jing aying ba ki kan du habar ba ki kan du ha ka nono ka banta jo ga jing im ablei tu kan mau ye ki to wan jingo ye ki to pelat ye ki tu pen khia tu kar khu ye ki try jisu be e jonga nget ma melo try blei ubom ju i no melo try blei ubadap ke jing snei ubaken rei
Kajing ai uba tuut ban bitar uba map bat uba isen memlong kumubriu melong uba ya shaslem ko try ablay jonga adwai nam tai ki ne ki briu ki bi osngau ni ka khubor hagani ka por men ker khu ki hagar te jisu bana nasret ngadwai nga pan ki ne baro amen.